Ngi priang sobha ipi ki Provinget ki Pakistan menyasok lang haka jing syakri jongi ublay langba kani online service haka YouTube channel. Nginget ba ublay nyo aban kerku yangi haka ni jing syakri haka ni sngi gabamenta. Ngakwa ro ban ai kublay I paso in charge jong kani balang ki rongba jong kani balang ki longkme ki longkpa ki khon samla ba ki khon hab barit baro haka keteng ke bathiang tam ke jong ujisu balong nong penim jongi ninastang ye kani ke jingeseng la ba ke jingrwai ke ba shipho na ke jingrwai shemensim ke ba ong kumni haba ke jingdum ke wan tap ba jing atatien ki dap pet chajrong don ke sngi pernai hajan hi don perthai khamphai phi pet chajrong bat khmi jingshai pet chajrong shaneng shaublai pet chajrong shakmat jongu pet chajrong wat shepting aa pet chajrong shublai ke jirwai ke bashipo kerpat iki khon samla jang ke balang bakinyok banyalam ye kene ke jingruai Kawan tapat jing artatien kidam Pechadrong Don kasmi pernai hajan hi don pertei kampayap hi Pechadrong bat kmi jing shai Pechadrong shaneng shaublay Pechadrong Shakma Jong-u Pechadrong Wat shifting Pechadrong Shublay Haba piyo igibam man ba jing sliw ba iting tan Pechadrong Ki priu ba hop jong ublay ba sa fret leng protay Pechadrong bat kmi jing shai Pechadrong shaneng sha ublay Pechadrong shakma jong Pechadrong what shifting Kya ebat pishitom snow si Pechadrong Non shibun gimen sim riu blaya piki korban rape Pechadrong bat kmi jin shai Pechadrong shaneng shaublay Pechadrong Shakma Jong-u Pechadrong What shifting Pechadrong Shublay Tan shadien yong ban or ben fi kasi kat per na shed Pechadrong Abring jing mayan ki jinjaru blehi udang senshat Pechadrong bat kmi jing shai Pechadrong shaneng shaublay Pechadrong shakma jong-u Pechadrong what shifting Agni ke step kamta sha bangin ban ya duai ngakwa ban puli na ktien ke jong ublay
nakasam ka basispa arpuai ka baong kumni. Ngan kemit ialah ki kemat syekilum nangno kanwan ka jingirap jonga. Ka jingirap jonga kawan utrai ubalatau ye ka beneng ban ya ka kendau. Onam sya abakan ki ka kejat jongme. Uta ubasumar ya me on am samthia. Hakmi uta ubasumar ki Israel. On am samthia lemni yothia. Utrai unsumar yami nakabasniu baro. Unsumar yaka mensim jome. Utrai unsumar yaka jimi syabar baka jingwan syapo jome. Naduk menta bad hadu bam jukut. Para benget tung inyakan mau haka jingduai ke jengi ke berengkong ngen aingu iu blay namar ulapan ika mensim ke jengi ngin aingo iu blay lama ka jing itba ka jung lama ukon jung u Jisu bara ka juk kapon ngin duai nagam ta kitu ki probanget ki beran hapreng ke jing pang ke jing shitom ki beran hapreng ke jing ke jing jenjar namar kini ke jing ja ha kini ke sngi ki mamta kini ke jing pang ngina duai ru nagam ta kitu ki bala du i ka ba e ki ba thon ke jongki ngina duai kam tam kitu ki probanget hakum kini ki sngi ki mamta kiran hapreng jong ke jing du jingkerman kiran hapreng jongki hapreng ke jing telot bakan jam sim joki habaki ni ki wanja ha ka jim joki ngina duai ba ublai onyo ban pen klan ya ka mensim ke jongki onyo ban pen klan sesien ya ka jingat jongki ha ublai tongin ya duai niwan ban aingo emeng go try hagane ka sngi ka bamenta ya ka mala ai haga jim ka jongi ngiswan ban aingo emeng go try na mala ka jim ka jongi mala pa e konjo me u Jisu ban long ka kuna nam ta ka pop ka jongi niwan ban aingo emeng go try it na mala pan bat mala suspa ikimen sim ki bala jat ki bala ram ka jongi try niwan ban duai hakma jome go try na me ong go try da ki jingjam snam ka jome la pen kia ye kita ki ba pang baro go try ngira duai nam ta ki ba pang ki ba shitom ki bran ki ying ki hospital ai ka jing pen kia jome ka nyo ban tu hakam mat ka jongki ngira duai nam ta ki tu ki long ying ru ki bla do ka try be ye ki ba e ki ba thon ka jongki ka try ka jing pen tingin ka jome ka nyo long ha ka jim ka joki ngira duai ka try be hakum ka ni ka por ka try bar ka hapreng kini ke jingjang ka try jong kini ke jingpang coronavirus ngira duai ka try dan ki long ying try be kidan hapreng ke jingye kidan hapreng ke jingjenjan kidan hapreng jong ka jingdo jingkerman ka try ki telot no ka jinget ki jongki hame hakum ka ni ka por ka try ngara duai ka jing penchat bor ka jong me ka try ngara duai ka try ka jing dan rekat ka jong me ha ka jing ka jongki ngara duai ka try be ya me ka try manyo ban le palaman kta palai ka donut ba ka ying ka sam ka jongki try kena mat ka try be ka jing ai ka jome ngira ai ting pen ka tang try hakti ban bora ka jinglam ba pala ka jome hakteng jong Jisu ipan amen mentang ngidan ka jingwai ka makerpang hakaba ipiladon bok karnior inyo ban ai ka ne ka jingwai bar nginge ba ka ne ka jingwai kan long ka jinggerku ya baro ki basngap ya ka ne
atas ng koridor unang drone. Ikwa banlong kut kamtam ya kayo don bor hagas ng bor bahagas ng wanto wansan hagas ng bakodor don bor bakla hagas ng hoy don bor batray kamba hagas ng ukon lang ron hoy don bor batray kamba hagas ng koridor ukon lang ron. Ipapan impan syakri hak yusin dan bor hagas ng bor bahagas ng Ipa brabor banyaron ng penim dan bor baglang hagas ng hodan bor batray kamba hagas ng ukon lang ron hodan bor batray kamba hagas ng koridor ukon lang ron. Ang pagpansan paroki pagjampi dan bor hagas ng bor bahagas ng lakenik ng bansat ki pagjampi dan bor baklang hagas ng hoy dan bor batray kamba hagas ng ukon lang ron hoy dan bor batray kamba hagas ng koridor ukon lang ron hagas ng koridor ukon lang ron. Kajing eslok hakani ka sengi ke bamta kalong halor ka subject ke topik ke mga ai ka ublay kajing rap jongi ya ka bala pensyong nang rim na ka kajing roi sam ka mga puli mene ka roi sam ka basispa arhuai kadkhat ka banangkong hadu ka bapra kani kalong kajing roi sam ka baro ngila yala lendet ya ka baro ngilalang familiar bak kene ka jinroi sam ladangin pet ye kene ka jinroi sam kade ne ka jinroi ka ba ki khat kata ka jinroi jong ki pilgrim ha ka ba ki penankam ha ba ki lech Jerusalem ban lech ka yeng ka jong utrai ban pendap ye ka jingle niam man na ka snem bat kilong ka jinroi ka ban yo ban ai man sim ye kene ki pilgrim haka jingyat lenti ke jongki ladangin pet ikene ke jinroi sam ke uni nong tho ikene ke jinroi ke khat ke mankong uang kumni uangan kmiet yala ki khmat shakilum kani kalong ke jing pet shalor da ke jing kmi lenti bat habu ong ngan kmiet yala ki khmat ngako apan ong ba uni nong roi sam wang dala ka man la jong nga la rai ban kmiet sha ublay ka man ka jong uhi ka pelong yu bon kmiet sha jrong prabanget haba ublay ula tau yanga yapi baki brio hakani ka pratai baro ublay uklam tau bat ka no ka restriction haka jim ka jongi uklam tau bat ka no ka ba laro nong le katangi haban le wat le kata ngimde ban le em ublay haba utau yanga bat yapi u ai bat ka wei ka jing ai ka bakerpang kata ka jing ai ka bakerpang ka ba ublay u ai yanga bat yapi ka de ka man ka balai lui
ka man ka bangila ban jit ban ko ngo yu blai la ka man ka ba ngin kan tat yu blai kani ka de ka jing ai ka jong blai ka ba kerpang ha ka jing im jongi gibril baladingin pet kini ka benta jong ni ka tin ka jong blai ka ba uniu no roi sam ong ngan khmit yala ki khman la sham bala record bon sien ha ka tin ka jong blai shapang kini ki kintin ban khmit shajrong baladingin pet ha ka tin ka jong blai ki don na kita ki brio ki bala record ha tin ka jong blai ka ba ka jing khmit ka jong ki kalong ka ba bakla ngi ke mau yo David habau khmit yala ki khmat habau I ka bat shaba ke ka bala wanja ha ka jem ka jo kalong ba kala pelong yu ba on le ka pop kelem bat kum joro kala pelong yu bon le ka pop penyap breu bat la ringin pet ha ka jem jeng ki way pat ki breu ha ka bible gen shem ba ki don kita ka ba ki pet shajrong ki don ki bon ra kita ki positive result kidan ke bon ra ikan negative result la dingin pet ya ka jing ka jong Moses habau don harut duriau ke basau hapding jong ki jing ke ba umat hang ta komno ba un ya nang tu sa shiliang ba u paro ba be nadin ke ka tin ki jong blai ka ong ba Moses ulak mit shajrong shau blai habau Moses ukmit shajrong hangta kawan ka jubab ha ka jem ka ju kumnu ba ublai ka keteng ka ju lapendan buram ha kata ka sungi para banget syakanu ka benta bangi kmit ki khmat jengi kanwan ra ya kata ka result ha ka jem jengi la kalong ka babha lane ka basneu ba ka jingkali ha ka ni ka step kamta kalong shanong ikmit ikmat jengi hatong ikmit ikmat jengi sekita ke jing thang jong ka jing im ki ban wanra ka jing telat ha ka jing yat lenti jengi kom ki kristan laring ipet kita ki pop ya ke bang ilayo map ha ka jing jengi ki bon ra tang ya ka jing babe ha ka jing ka jengi laring ipet kita ke jing kuslai jong ka jing im ngipet kita ke jing do haka kamai ka ji ka jungi lengba ka jingja haka ni ka sngi ka mamta lengba ka ni ka jingpang corona virus ka bon ra tang ka jingdo jingkerman haka jim ka jungi ban unong roi sam wang kumno ngan khmit yala ki khmat sha ki lom ki ai kita ki lom ki de kita ke ba ngidon kata ka jing sosngan lane ka security hangta. Para bengit kalak balong ka pisa ka bengi sngo kadan ka security ha ka jem ka jengi. Kalak balong ki parlok ka jengi. Kalak balong ki brig badan ha ka bor. Kalak balong ki ki ba ngisham ha ni ki sngi ba mata ki ba pensuk ya ka jem jengi bang i wat kita ha ka jem ka jengi. Haringa kwa balong kini kendan ki por kadang kata uput bagi namla banyarap hagaji em kajungi. Bad hak tu kaju ke dekat ke benkong. Unong rasam uang nang no kanwan kajingirap jonga. Hai ka security jong kajing em kajonga. Porah bangit ngi em hagini ki por ki ba tang ki jingdo jingkerman kat syabangi pai. Larangi pet iki kon samla hagini ki ski bam ta ya ke jing bom yok kam yok jam joki kadang tang ke jing do jing kerman sudah habangi pe ikani ke jing jang hakani ke singi ke bamta hak jing do jang ka yok ka kat jing ki brio hakani ke sium ta kawan ra tang ke jing do jing kerman larangi pe ke sama ke badan hak jing puli hakani ke singi bamta kem tip shu kala shai jongki kalong ke bad dum hadu kala ta kem tip komno ke nyat nang ne shakmat lesi dan na preng jongi ke boleh amat ikini ke jingpang hakini ke sigam ta ke mat ke jing bat ke jingkali kalong hai ngi bo ya ka jing shngan jong ka jem jongi hangno ka security jong ka jing em ka jongi lesi dan na preng jongi ngilawat ngila persyang banyak ke jubab daladihi
don apa yang jengi la persang panwat ka jingirap na kibreu ringa kwa banong ba ka jingirap ba ubreu ai kamlong 100%. Namar ubreu ulong limited. Kidan kipor ke ba ulak banyarap kidan kipor unom la banyarap ini. Kata kadai ka jinglong jengi kibreu. Ba ka dekat ke baal. Ngesunat hene ba unong raisa moong ka jingirap jonga kanwan na utrai. Ka jingirap jonga ka balong so personal. Kamot ba ngalamat mensyai uni utrai. Nama ulai rap ya ka jingim ka jonga. Kata kadai ka ba kan statement ka ba ai uni unong raisam. Ba ngalamat ya utrai mensyai ka jingirap ka jonga. Para banget hapring ke jing Hato pikan mau yu try ba ulai rap ya ke jing jong pi. Ne pila kelat no kita ke jing rap. Ke jong utrai ha ke jing ke jong pi. Bonsin hapring jong ke jing ten jo jong ke jing. Hapring jong ke jing ja jong ke jing. Ha ke jaka bangin pet shau ta un nong rap. Henry ke basusi kalong ba ngi pet cekta ke jing hakamak jengi ke ba pentelat ya ke jingi badu norwasam ong ke jingirap jonga kawan no utrai uni utrai badu ai ke jubab utrai ulang ubalatau ya ke bleng ba ya ke kendo Lalau try ulong balatau ya ka bleng bat ya ka kendo. Kentup kam tam yangi ki breu ba ulatau kerpang. Hato umla banyarap ko para bangit. Ka kitab Genesis kalang bakat pra dekat bakat sao. Ka angkum ni don mo ki ka ba utrai umla banle. Para bangit dan kanu ka ba ublay umla banle ha ka jim ka jengi. Kini kesam ke ai jihikai ba ke ai mensim yangi bangin bu ya ke jing shana hau blai hakipor baro namar hau kadan ka jubab bad hau kiran ki lat bala ple badai tang hau nginyo ya ke jing soskem jong ka jing ka jengi hak dekat ke basan unong raisam uong utrai ulang unong sumar jongme. Utrai ulang unong sumar jongme. Hakani ke pertai ke badap da ke jing ma sudah. Kani ke dekat ke kelam ong ba ngin om ye kendo ye ke jing pang. Ngin om ye kendo ye ke jing kuslai. Ngin om ye kendo ye ke jing henre u Jesu hi. Ula ong haka gospel ka jong yones kalana ke ba kanre ke dekat ke balai pulai uang kum ni. Haka pertai pinyo shibon ke jing jenjar henre to longslur ngala job yaki. Kata ke bau Jesu ong. Para banget unong shun unyele kat balak ban penjot ini. Bat ngim tip nakanu ke jaka ke bau un atak ya ke jem jengi. Bat bonsin unong shun bolong setan. Watak yang ngam ya pi haka jaka ke bangi telot Bat ke basusi ke lomba usai tan utip ke jaka ke bangi telot Nakani ke lau ngiran kam ya uta unong sumar haka jem jengi. Ubalong kum lo uta unong sumar haka jem jengi. Kerkat ke balai ke basau ong kum ni. Unong sumar ulong ubam ju samthia lane yothia. Ubreu ubam yothia umla ban trekam. Ubreu bakam yothia umla ban perkat Bon kinong nyak kali habaki nyak kali menmiet ke bon ka jingja ki accident namar balai kim na ban telakam show yo steering namar ka jing samthia ka jongki. Pa ka jingkali. Ke ka banja lalau ni ublay jongi u yothia. Ngakwa banong ye pi ko ki parabanget lada ublay jongi uyothia baro ka pertai kan glomar kan wanra ika chaos hakani ka pertai nginom yo jubab ika jingduai ka bangi duai haublay bakan namdan kata ka jingida
Ia ka jing em jingi persya ya utau nongshun. Handai ngakwa banong. Bagatakan amja nama unu blay ubang ishakri ulong ublay ubam ju samthia lane yothia. Bagat khat ka basau ka ai ka jing pen scam shishu. Kong kom ni hakmi uta ubasumare ki Israel. Ju samthia lane yothia. Unong roi sam open kan mau ya kajing shisha kumno ba ublay usumar ya ki kon Israel kani ka jai benre kalau ka jai benre ka bla mat shibun ki jing ngi kan mau kumno hadin bakila sha ring mrau sasisian pat hakinong Babylon kila sha ring mrau hakinong Mid bat Persia hakihima Rome bat Greek Balarangin pej ikan ke jat benrio. Jen hadu arhaja senam tam. Kila do no ia ke ri ke jengki. Kila do ia ke jing itu. Kum ke jat benrio. Handai ke basopla ke long ba. Haka hau benai me. Jong senam kat kenai sepak sopla. La itu pat ikan ni kum ke jat benrio. Kila yo ia kata ke ri la jong. Ngakua benong ia piku ki perabangai. Wat ladakan ia ke jat benrio. Kamlong kabaya ini kabalang faithful ya ublay. Henry ublay udang ya beteng. Ban kemi, ban sumar, ya kini kejat ban reo. Balai. Namar ka jeng kraw ka jengki. Namar ka jeng bha ka jengki. Henry ngakwa banong. Day ka faithfulness. Ka jeng ya ini ka jeng ublay jengi. Namar ublay ubala jit eki. Kum ka jat ban reo. Ulang ro ublay. Uba bat ia ka jutang. Ika ba ulay te. Bat iki kepahtemen jengki. Bat u Abraham. Bat kaktin ka jong ublay. Haka kitab jong Jeremia. Kalau nong ka balai puwe ka dekat ka balai pesan hadu lai pun reo ka angkom ni. Uta uba ai ka sengi balong ka jing syai men sengi. Baru benai bagi keluar ke jing syai menmit. Ladai kini ke jing bu rukam ke jonga. Ken let no nak mat jonga ong utrai. Kumna usumbai Israel unduk no. Kani ke jutang ke bau bleh wai kalau ke jutang ke baklain hadu kata. Ke jutang ke baskem hadu kata. Kani ke jat benreu kanam duk no. Ke sengi ubnai bagi keluar ke dangai sakte. Tat anda penkeladur. Ya kini ke pertai hak tak sengi ke bakat do. Lada uni ublay udang yai sumari kini ki kon Israel. Hatu umla aban sumar yang apa ya pi ki breu ki bala jet ke jong ublay ki breu ki balu suspa dak Islam ke jong u Jesu. Hoat parabangan ublay udang la aban sumar yengi. Kumno ublay o sumar yengi. Kumno ublay usumai ngi kerkat ke balai ke angkum ni onom sya bagan ki ka kejap jang me ladingin pet igane ublay ulong so concern wat ki kejat ki bang yai ke perpau ke jinglong concern ke jang ublay yangi marwai ban ngakwa banong ipiku ki probangai ba ublay utip badiu ya ke bang yat lang ba habang yat lang ba jong ke jing kata habang yat lang ba jong ke jing pang ke jing sitam udan rengkat hangta une ublay ubang isyakri umlong uta ublay ubale bamsalia kumba bon apreng ki breu hakena pertai bagi Kristen ki so kumta habagi myo Juba ika jing duai ka jongki. Bagi tien jong blai ka amba onam sya bagan ki ka kejat ka jame. Onu blai onam lat bagan jai ka nak basniu haka jim jong kita ki bala jet ka jong blai kita ki bala tip yo blai. Ka jing jong ki Kristen. Kalong ka jingat lenti ka ba Ka babon ki jing riam. Bangihap ya na bon kilenti ke babetut. Bon sen ngihap no. Haka jing pensoi ke jong setan ba jong gapam.
Bon na preng jungi ngi hap no ha ka jing hikai ki ba bakla ha ka ni ki singim ta. Lamba ki jing hikai jong ka ni ka perthai. Ba jing hikai jong ki no hikai balam ler. Teng teng ublay usya yangi bangin sentut. Balai namar day habang ngi sentut ha ka jingi jungi. Ngi sungtu ya ka jing telat jungi. Bal ngintip ya ladi bangiran kam yung ni unong yarap ha ka jim jungi ubala ai ru ka kular ha ka jinroi sam ka balai pinyo ka dekat ka ba arsa ka ba ongkom ni laki kelan kenam sa hajo namaru turai on kali yaki Parabanget uni udi ublay bangiran kam banyai sno ha ka jim jungi ba mana ka singi upol ha ka shiti jung usiki teslani ka baningkong kalana ka basan ka dekat ka ba arsa ka ongkom ni uta uba khat yapi onle ikata namar ulong ubaya ne kabar kumno ublay usumar yangi kerkat kaban riu ko angkom ne kasngi kanam syok eme lim mensngi limne ubanai menmen ngakwa banong ipi kasngi ka syok ya ka mat ka jangi kibon ki aka ki jingja lengba kebasyok ga sengi bat ubenai ukta ya ke jing imjungi lama ke jimot jamrakan baladengin pe igani ka kting ga jong ublay usmaringi nagi nugi bor ke bala abanwan ha ka mat jungi ublay usmaringi lama ki nu ki bakta ka jimot jamrakan jungi ke bawan ha ka jim jungi lama ka jing prinsip ting lama ka jing do jingkerman lingba ka jing atatin ba ka jing do jingkerman ha ka jim ga jungi habanga puli kini ka dekat kapan kemau ya keting ga jong blay ya ka kitab ka jong ujub ni kemau ka ka baca haba ujub ulale chu blay wang ba hato uni ujub shu sakri le na yeme khamio ka jing mentoi khamio ka jing kerhu na me ablay ka ba usai thanu ong ho blay ka khat ka ba shipho ong mela bo ya ka jing ker ya u ya ka yeng ka jung bat baro ki ba udan para bangit kini kilai tuli ki jingena ki jung blay om tang kalong ha ka jim ka jung ujub hanrai ka long ha ka jim ka jungi iwei pi wei ki bangit kani ka ba ublay ubu ya ka jingker om tang ha ka jim jungi shimet hanrai ka jim jong ki ba ying ba hasam ka jungi bat ka jingker ka jingedaro ha ki ke mangidan kumnu ublay unsumai yangi ka balai larangin pet hang dekat ke banyo ka ongkom ne ublay unsumar yame om tang na ke jingpang om tang na ke jing khuslai ke jing kedok ke jing sosi hanrai ke ba ublay unsumar wong unsumar yame na ka basniu baro unsumar yame na ka basniu baro ngakwa banong ipi ngakwa banong ra hang ne kiran artli ki jing sneo ki bangela ban pet hagani ka ting ga jong blay ki jing sneo ka baningkong ka de ka jing sneo ka badan ha ka donot ka jong breo para banget bonsin habang ngile baklay ka no de hangta ka wan ra ka jing ba be ha ka jing jungi bonsin ngi ong balay nga kumle kum to balay nga kum kran kum to upolu hakashti jung ushike nong room kalana ka ba nyo ka khat ka ba khapra uong ukubori kene uong kumno uong atib ba haka do jonga kam shong ke ka ba ba haka do jonga kam shong ke ka ba ba dai uong aingu bang yo ka jingjob lengba utra jisu unong penem jonga ba ka jing sneu ka ba ar ka de ka jing sneu ka ba ker sadong ya ka jim ka jungi ha ka jim jungi la ker sodong de ki bor ke jong ka pop la ker sodong de ki bor ki jingdum ki jong setan ka ba upol ukran ha ka shiti jong ushi ki Ephesus ka la ka ba nriu ka khat ka ba khatar ko ong na ba ka jingile jungi kamlong ya ka snam ba ka do henrai ya ki hima ki bo jingdum
kata kedai eki bor ke baile haka jem jengi u Petrus haka sti jeng u ke banin kong galan ke basan ke khat ba pra wang ni u syaitan ulong ke musing u bakerho ba yele ban kelon teli yano ire yano para bangai komno ngen job persai kini ki bor jeng dum ka siti u jakap galan ke basau khat ke bahnyo ke angkom ni tu yele persai u syaitan de on pet yap nabi kumnu ublay on sumarengi kebasaw ringin pet hakadekat keba nyau ongkom ni on sumar ya kamen sim jongme on sumar ya kamen sim jongme ngakwa ban ong ya pi ko ki probangan kani kamen sim ka sol jong brio kalong ka bakodor hadu kata-kata baru jisuru ai kata ke jing batai ia ke jing kodor jong kani ke mensim ke jungi larangin pej hau markas kelanang ke ba pra ke dekat ke balai penriu hadu lai penyo uji su wong kom ni naba ubriu un mentoi ayu lada unyo e ke perthai bara badon dono ia lai ke mensim kata ke ba uji su uang mana bangai kata ke de ke jing kodor jong kemensim ke jungi banga kwa banong onam dan mano bala ban ketakti ya kani kemensim ke jungi langin pet biang syakatu ke kitab jong job kalau ke ban kong ke dekat ke bakatar haba ublay ula ai ke permission ya syaitan ban ketak ya ke lornyang ke jong job ke ai ke ublay ula ong ya syaitan wong baro ki haga bojome mala ban ketak yu wong Henry tang halor kaman sim jeng u wat ra ialah kti pramet ublay juai permission yanori no ban kta kaman sim jengi dan bala ban kta kaman sim jonga ba jongpi ringa ko banong tang ublay hi ubala how gospel ke jong Matius kanang ba sipho dekat arhu pra wong kumni wachet ting kita ban penyap ikamet hendak pin kam shifting utang balapan penjat bat med bat mensim hadujok ding berabinget ublay ulang unong sumar ikanem kam mensim ke bakodor ke jengi balga bakado ngen pej hagane ikajing sumar ke jeng ublay hagdekat ke bapra ke baongkom ni utrai on sumar ke jingmi syabar baka jingrung syapok jami nado menta hado bam jugun ngiem hagini ke sengi ke badap de ke jing atatien sudah ngiem tip ke ai ke banjan nang ni syakman ngi be ke lenti ke banginyat kalong ke lenti ke badum ko ke prabanget baik henry gani ke jing roi sam ke ai ke jing kular ke ai ke ta ke jing soskem haga jing ke jungi bat ka kular kalong ia kata ia ka presence ka jong ublay ia ke jing ron ka jong ublay habaro ke jing kam haga jing ke jungi bat kani ka kular kalong amtang sisngi kamlong tang arsngi handai kani ka kular ka ong ba kata ka presence ka jong ublay ka jingdan rengkat ka jong ublay ka nyai bat ngi manna kasngi baru Yesu ulah keluar haga gospel ke jong Matius kalang arpu pra karkat ka bakak kendai wong kumni nganlong rengkat bat pi hadu ka bawai no kane ka pertai kata ka di jingkular ka jong utrai jongi u Yesu unong penim prawangit habang im hakum kini ki sungi ki bakat do ki sungi ki badap da ke jing artatien ki sungi ki badap da ke jing do jingkan man sudah kat shabangi pai to ngenye sno to ngenye shanya teli lut to ngin ai ti lut e ka jing im ka jungi ha uni unong rap jungi to ngin ai ka jing im ka jungi ha uni u bala banya da ban sumare ka jing im ka jungi ha ki por baro jang ka jing im jungi ublay engkor khuyengi lema kani ka khubor ha kani ka singi ka bamta tongi ni duai
Ngiwan man aingo ime go try. Nama malakran hagi donor ki mensim ke jungi hagane ka sngi ke bamanta. Try bi man kenmau ime be melong uta unong yarap jang ka jim jungi. Melong uta unong ya da jang ka jim jungi. Melong uta unong sumal ya ka jim jungi hagi barbaro. Ba malaklar ya kata ka jingdar ka jame. Ya kata ka presence ka jame. Bakan yailong batngi mana ki por hadu junam la junam. Try ngichon man aingo ime. Yarap haga jim jungi bagan chu snot hame. Yarap engi try hagita ka jingrit jangga jingit jungi bangen pen khalani ka jingit jungi hame. Hagi por baro try bangen soto try bi. Ye ka jingelam ka jume haga jingim ka jungi try. Try ngeda dwai ruking ka try nam ta ka jing ai shaka kam ka jume. Menyok ban kerkuing ko try ka wepe ka ti ban yo ban no ikene ka jing ai shaka kam ka jme bagan long ka jing kerku nakam ta ka kam ka jome bagan yo ban nya cha prang ko try hakanu kanu ka benta ka ba onyo ban pen kam yaki ka try kerkui ka probange baro ing ko try be ke baidan benta hagane ka jing ai shaka kam ka jome ba kene ka por try to play ingi ka jing kerku ka jome to ai ka jing ai e ka jong jisu ka jing iba ka jong blay na bam jikut ka jing slok ka jing pechat bor ka jong mensem ba ko kini lai hawe kini shankar hai ba ki prabangai barak baran hagane ka jaka lemba ki ru ko eklang satlak perthai naru menta shedo ki bam jikut ru amen.